Blay pi way by way. So sin ngap yang supaya pi siakan ek Amen Faithful and True Channel ka Bible Study Series nomor kat kendai mentaka sengi. Bat ka topik ke ba in saya keren akan ek sengi kedai siapang ya ka jing penon kam ya kan ek we ka ketien utrai ublay. Lane Yahweh Elohim. Kat no sin la penon kam lene la ong ya ublay dakan nega kerteng Yahweh Elohim utrai ublay maha nadu ka lenong jo ka kitab Genesis kalnong ke baar bat ki dekat ter hadu kalnong ke balai dekat lai pu sah di hakan nega Genesis R dekat asau ngisya mekene ha kata kesengi ba utrai ublay ulah tahu ya ka kendau bat ka beneng dekat nosin kadon kene ka ketien utrai ublay lene Hebrew Yahweh Elohim ha kene ke jinga tu syapang ka jinga dei ka baya jan ka jong ubreu bat ublay hadu katu kapor keba u Adam bat ka im kilahap na ka jinga ya ka bangisyam ha Genesis lai arpusau Genesis lai arpusau hang tu ke balaong sepang basyam ya kini kiketien mo lapen mi ino ya ubriu bat ham ingi juga keper lubu ki kerubim bat ka wailam bat habading ke bat talain berok saudong hadu akatu kapor hatu deka hadu ban poi katu kajing sya be no u Adam bat ka im na ka keper berublay ula pha lagi kerubim ban talain da ka wait kenang ba kinom nut ban syong ban sa biang hapok ka keper Eden di kene ka ketien Yahweh Elohim lene utrai ublay om sim lapunan kam haki lenong kebanikong pat ka baar shwa ke dekat ke ba sao ti kemut kene ka ketien Yahweh Elohim ompat punan kam shwa ya kene ka Genesis R dekat sao lene lapunan kam biang ya kane terhadu ka jing hapno jong Adam bat ka im na ka jing te hadu Genesis R pusah haba hang tu ngisem ya nu upa Abraham lapa ya u syakri jong u ya kaba ka kerteng jong ni syakri syam latip kenang ba u Abraham undup yo prasa nakabanta ukun jong u Ishak ti une u syakri jong u Abraham ya ubala pha da u bandai wat prasa ne lewat kurim nakabanta ya la ujong ukun Ishak une u syakri ula ong syapang ublay jong u kenrat jong u utrai ublay Yahweh Elohim di kanosin kidan ngisem hadu ar pusau sin di ngan ai yakine hapo kenika video menta ba pindup yo yakine mo pindup yakine ngan type hang nehi ngan sa IUP menta-mentahi kita ki ar pusau sin mo ar pusau sin kidan hang ne ngan IUP dengan type mo kamsuk IUP te siapan ngasi pang ngan IUP kine hang ne di kita ki ar pusau sin hang ne ngan sa IUP kine hang ne si pang dengan adjust kendiat kenapa PWI mepi barak kai kini
Te hang ne pilih hang ne gini Genesis R khot sau du khot san du khot nhiều du khot pra du khot kendai du khot khat san du khot khan reu du khot khat pra untuk pi tu ha screen nang ta kalau nong ko balai du khot iwei khot pra tu arsin nang ta khot kendai khat lai khat sau arpuwei arpulai tu pi tu don ar pu sau sin arpu sau sin hang tu arpu sau sin te suppose hi yaka video hang tu sa page ma nang ta ni sim yaka Genesis ar khat san ka tho ayu hang tu in pule mo tho kumne utrai ublei ula sim ya ubreu bat ulabu ya u haka keper eden ban rep yaka bat ban sumar yaka ban rep yaka ban sumar yaka te une u Yahweh Elohim ulabu ya ubreu haka keper kebadan ha mingi jong ka eden ni ke bangi siam ha kad khot ba prajong ke lonong ke baar utok te utrai ublei ula penlong ke we ke keper ha eden siapang mingi bat ula bu hang tai ya ubreu ya uba ula tau kane kan long ka jaka ke ba kerpang ha ke ba ublei ula bu kum ka jaka ya kendu ha pedeng ukpa uba ha beneng bat ki khun ben riu kane ke jaka ke eden ke jing tumu jong ke jing bu ublei ya ke eden kenang ba ubreu bat ublei kedon ke we ke jing ong ke ketin ong ba ublei bat ubreu ki ya rengkat ublei bat ubreu ki ya rengkat kade ke jaka ba ya kendu ublei bat khun ben riu te ke jing temu ba ublei ubu ya ubreu ha kane ka keper ha eden ha ka jaka ba un su sha ya ubreu ba un poi ha ka pertei bro ka we kat ba usngau la ban poi ka jubab kalong ba ka pertei lani ka khandau ka sla khandau barok ka we kadai ka benta lani kadai ka jong ublei henrei ka keper ha eden la thau ya ka banlong ka jaka ya kendu ba kerpang ha ka ba ubreu ula banadon ka jinga selok bat ka jing ya don rengkat bat ublei nangta kumno ki khun Israel ki pen pau ya kani ka san perkhat lani ya kani ka jing perkhat jongki ba don kum kata ka jaka hakaba and don kani ka jaka ban yalong ka wei lani shitli bat ublei kumno ni menta ni pen pau ya kani ka ju ka jing perkhat ba endon ke jaka ka kerpang ha ka bangi ngin ya kendu bat ngin ya long ka wei bat ublei kane kadai ka jing ya umar ane ka jing ya kendu ka bani kong ka jong ublei bat ka jaka ka bakentang. This is man's first experience with a sacred sanctuary. Ketika special place, ka jaka ka pakerpang hakaba ublei udon hapdeng kibreu. A special place where God is present among men. Ketika keper ha Eden, kelalong kata yakaba ki kun Israel kin kot the holy of holies. Kajaka bakut nak kipakuitam jong kajaka bakentang kajong blay. But kane kanlong kata
nak mentagi kun Israel keba hakata ka jaka keba kentang hari siap kan kalong kata keba kilaong the holy of holies kejaka ba ku na ki ba kuitam pat ya keba hangta labu ya ka senduk jong ka jutang the ark of the covenant kaban long kata hakaba ublei un jong sa apdeng kibriu but kadai ru ya kata kaba ki Katolik ki khot ya ka jaka kaba kentang jong kayeng mane hakaba hakibun ki yeng mane pat ki yeng mane ba la ni katedral jong kepalang Katolik keba kibu ya keba ikot ka tabernakel hakaba hakangta hat tabernakel ka don ka jing don ba im ka jong ublei ni hangta hat tabernakel ki Katolik kibu yaitu kupu ubalik haden baladap pen kentang pat hangta kadai ka jing don ba im jong ublei ha kadur jong ukpu ublei ula imlang bat ubriu hakakper ban le ayu ban sumar ya kata kakper ban sumar ya kata kakper ad khat khasan ar khatsan no ar khatsan trai blei le sim ya ubriu berlebu ya u ha kakper eden ban rep ya ka pada ban sumar yaka nangta kebakan riu teu trai blei ulah hukum ya ubriu ong pila ban bam kat bamon na uding baro ubadon haka keper rena uding kajing tip ya ka paha bat ka pasniu kene khot khat nyau pim dei ban bam na ba kata kasngi ba pin bam na u pin sayap te kajing kili kalong ki ei kijing te kijing kum ki baladon rene ki hukum ki baladon hakajutang kapanikong tikini kijing te kijing kum kijing adong kijing adit jong kane ka jutang kapanikong kalong kumno ban rep hakakper eden ban rep ban sumar yaka yakane ka per ke balong ke jaka ke pakentang na kapanta ublei bot ubriu bat sapang ke jing bam na uding ke jing tip ya ka papaha bat ka pasniu kata diki adong ki baningkong jong ke jutang baningkong kumba lalong ru nak kapenta ki long ying long sem jong ki briu kajing te ne kajing don jong kajing te hapdeng ka jutang jong ka ying ka sem ban long ka wei kalawan na kata ka ba ki khot jong ka ne ka long ying ki long sem ki don ya kajing kata ki ong ka obligation sma pareng ki don ka obligation ba man la uwe pa uwe du khot jong ka ying ka sem ki hap bandon ka jing te hakene ke Genesis ulong ba ar khot khatsan hadu khat pra ublei ula ai hau Adam ki kamram len ki deity ke baningkong jong kene ke jutang covenant of family service ke ba khatsan ni ong kumno utrai ublei Yahweh Elohim ula shem ya ubriu bat ula bu ya ka keper eden ban rep ya ka berban sumar ya ka dikendiat ingin pet ya kini kektian ban rep ya ka ban sumar ya ka ngen ya pet kendiat ujing patai kendiat sepang kene ban rep ya ka le to cultivate Hebrew ki ong daka ketin abad banding saya pet ke jengmut jong kini ketin artli abad bat ban sumar ya ka
samar janya stream bat ka ketin khasi ma sumar khasi Hebrew samar ya ka bangi siam kat kum ha ka Bible pareng yo kan New Jerusalem Bible but balai don kam hang ne sapang jing sumar ka kber te balai don kam ban rap what need is there to cultivate a garden that is continually refreshed with flowing water. Tega don kam ayu ban rep ya kata kakper haba don kam ban sumare nomor ba labsa la ai ya kane kakper da ka ke botui ni ka bang siam ha ka khot riu jong kane ya ka khot riu hang ni riu Genesis riu Henry tang u kenjal o kendau ula kiu na ka kendau bat ula ai ya ka kendau barok dia don kumta pat hakaba pak don kenpat khot san ka ong ikene khot ka pesan haba ka lum ka wa jung ka kendau kam pak don ding bat pak don jing tung i baspe halum hawa haba ublei umpat pen hap slap halor ka kendau pat don breu ban lur ya ka kendau Pak don kum kita jat jing thong. Ti don kam ayu yo breu ban hap bandar rep sumar ya ka. Langta. Kene ke jing sumar ya ka per. Keba ke jing rep ya kane ka khandau. Kene keba hadien kan saklalong wo ka jing kerku. Ha keba rep ya ka per. But Hendrai pada hadin hakalanong kebalai yui hadin ba ubreu ula le bam ko ngu yo blei ba ula hap na kajing e jung blei ka ne ka ju ka khandau ka balong kajing kerku ya une ubreu baning kong ka klalong kajing tim na ka daw jong ka kajing hap no tigi bangi siam ha Genesis lai khat nyo hadu khat khandai but Wei doktor jang kabalang u begerteng u Augustine bakoi. Ula ai ya ka jing kentok le nega commentary halor kane. Ula ong wadla u breu la bu ya u ha paradise. Kenang ban rep ya ka ban sumar ya ka. Kata ka jing tre jung u ha kata kapor kam siam lalong keba uhap banda le sitam. Namar ka jing trei ha paradise. Kalong keba compare na ka jing trei ha kiwipat kibenta jong ka pertei ha keba ya ubreu hadin jong ka jing hap jong u la rai pen rem ya u. Nata kene ka jing ong kene ka jing penbut ban sumar ya ka. Ned khat khat san ban sumar ya ka kene ka kedau ya ka jing tre ayu kata kalalong namar ba ha ka jing suk jing sain jong ka jing im ke bakmen ha ka ba ha ka ta kapor pat siam ladon ka jing yam ka kam ke ba ulade bandek kalong tang ban shu sumar ya ka tang ban shu sumar ya ka sumar ya kata kapa ladon kan digiri na ka commentary jong u ne u Augustine bakoi apa Ukraine baru ai jing batai persyak ya kita ki ba ki kunhun ki ba ngikhat ki Manikians kene ka ketin ban rep bat kene ke boong ban sumar ha kat khot ke ba khat san lenong khot khat san ha kum kene ka Bible New Jerusalem Bible la penun kam da kini ki artil ki tin ki boong mene abat kemut ban syakri bat ban sumar samar ti kene ka verb
abad jong ka ketin Hebrew kadon kajengmut kumne abad kemut ban trei ban syakri ban sumar karba ka verb samar lane shamar kemut ban ker kharai sodong tikumbala ker nek da kisya te ban ker banda di kita ke jengmut jong kenika samar lane shamar hakibun ki jing tho ha ka pareng lane ke English la penon kam yakin kitin haki wepat ki jing tho jong ke jing tho bokuj yakin ka tin Hebrew abad padlah penkela kumne mo abad to serve of service to do duty to perform duties to minister pat kene ka verb samar pat ki ong ki translate kumne to guard to protect to keep to minister to take charge of and to attend wakini sim na ka dictionary makerteng keba ong kumne Brown Driver Briggs Hebrew English Lexicon teki start Bible we start Bible makerteng John Sahil Hammer ula batai ya kene ka hukum jung blay haba penon kam ya kini ki artili ki verb samar bat abad lane abad bat samar bat lo batai kumne ban penkelada kumne wa yakini ki arti kitin lo ai jemut kumne dan hak jeng batai jung uang ban mane ban ko as worship and obey mut ki jeng penkelas English na kini ki arti kitin samar bat abad to worship and obey ban mane bat ko kini lesem kijing tho jung une usai sail hammer kajing tho kijing batai ya kajing tho bokuit badai japang kene kapen tatiuk as narrative ka slashi spa iwe but kini ki kitab jong kapen tatiuk kini ki artli ki verb samar bat abad la penon kam lang yakine ban batai yaki kamaram bat ki deiti niam jong ki lengdo bat ki levi ha ka riti le niam ha ka jaka ka ba kentang jong uyawe kapalong ka syong jong ublei ka syong ka jing don jong ublei tangi page mata na ka kitab jingkeng kalau nong kebalai kasana du sipau ikane rungan kopi ngin se pule lang ikane wa piru pin kamsuk ngan IAP hakane ke screen okay. Hang ni sampai yang tu sampai yang tu ingin pulih ya kini record lai hadu nong lai record san hadu sipau pulih hang ni gini keketin samar laporan kam hang ni lai sin bar keketin abad hang ni laporan kam ar sin hakan ni san Roteu try ula ong Moses to wan yalam lang ya kiba na ke jaju lebi patung ya ki ban syakri hangne pe kaktin syakri hakmat u Aaron lengdo kidai ban pendap ya ki kamram na ka bantai jong u pe kamram bat na ka banta ka kenhun barok kawai hakmat ka ying janji ya kendu haba ki syakri
sakri biang hang ne ya ka tabernakel haka tabernakel kidai ban sumar ya ki tiar kitar jong ke ying jan jing ya kendu perban pendap ya ki kamram raka banta ki pai Israel ki ba haba ki sakri ya kata tabernakel si pur kami sakri te pidai ban IT ya ki lebi hau Aron bat ki kun senrang jong ya ki la IT barok sitili hau na pedeng ki pai Israel tapi dai ban thung ya Aron bat ki kun senrang jong bat ki dai ban kit khia tang ya ka kamlang do ya uno we pat ubreu ubai slan ban wantur sejan dai ban penyam dai kata ka dai ka hukum tadi ka hukum tang sah kalong bapra kene keju ka kitab kalong bapra tekot arpulai hadu arpun riu mo arpulai hadu arpun riu dengan ai hang ne ha screen kenapa pi lawan pulelang bat nga hang ne pulelang bat nga ne kum tu okey yang tu hang ne ki ketien abad bat samar hang ne lapun kam mar sisin kene lenong ko ba pra kot arpulai atu arpun riu ngin pule ya kene te utrail ong hamoses kene kade ya ki lebi nadu ki ba arpo san snem karta bat shaneng ki dei ban pendep ya ka kam jing le niam ha ka ying jan jing ya kentu anda kiladap san pos nem karta kidei ban no ya ka kam jing le niam bat kim dei shu ban le niam Henry kin ya rablem ya ki henmen ki para ha ka ban pendep ya ki kamram le niam bat maki kim dei ban le niam shu da kumne pin bet ya ki lebi haba ai kam ya ki tang tu ngi i pun kam tang marsisin hang tu lei i te kum tu mata ka dan sakawe pat sakalanong ka ba khat pra ngit pe sakalanong ka ba khat pra kene rungan ai ha screen kana piru pin pulelang pat nga hang ne mo ai hang ne screen ke kum tu te ini pule ya ketu hang ne yakini ke ketin samar la punon kam sausin berketin abad la punon kam arsin tingin ya pule kam sukmo kot lai kat pra lai hadu nyo to kidei banyarap kam ya pi badi kinja kam baro hakaying jan rekim dei banwan hajan ki kiu ki pliang jong ke jaka kentang ne hajan kaduan yo ba maki bat mapi piniam kidei ban si menta bat pi banyarap kam hakaying jan yarap kam jing ya keduk na kapanta ke jing le niam hakaying jan ombit mano ki weipat banwan sajan jong pi dei ban pendep ya ki kamram ki badai haki jaka kentang bat ki ba hakaduan kenang pakai jing bitar junga kanam hapsu halor ki pat Israel ken mau ngalajit ya ki kur ki jat jong pi ki lebi napdeng ki pat Israel ilangkum ke jing ayah pi ki bala IT hautrai ban le ya ke jing le niam hakaying jing ya kendu Mapi bat ki kun senrang jong pi tu ya kit lang ya ki kam leng do ki bia dei nadong syadong bat kaduan bat syadin ka jingka perda kane ka kamram jong pi ngan penkup ya pi da ka jing long leng do kum ka jing ai bat uno uwe pat dei benwan sejan yo usyayap bat kini ki jing peta na kene ka kitab jing ken long ka bakat pra kot lai hadu nyo kum tu ngila ada pule ngila ya sengau te nang ta kini ka jen ka verb samar dan shamar umut
ban ker ban da ban sumar la syamru ha kini kiwi pat ki khot Bible ha ka jutang kebarim kawai ban hukum ya u kerubim ban apira ya katu kakper eden ngle ima mene la ong kendiat mene Genesis lai arpusau la ong kumne la thok kumne ula penmi no ya ubreu bat ham engi juga keper eden ula bu ki kerubim bat ka white lam bat habading bat talain borok sodong ban up kuwe kaktin ban sumar hani ong ban up te kai hap ekene badai pangene kaktin mo kaktin meni ong kumno samar lane shamar ban up yo kilet sha une bekilet ba me chon du ding jong ka jing im ban up ekelenti sha uding ka jing im nang ta sakaway ha kajing hukum ya kitu ki lebi ban up sekri ha tempel kitab jingkeng ngi pej na kitab jingkeng kal nong ka ban kong khot san phulai in pej hang tu ne nong kong khot san phulai ba ong kumne tangki lebih kin syong dara sadang kata bernakil jongki hukum kenang pakai jing bitaru blai syong dara saudong kata bernakil untuk merki up kan up kata bernakil kenang pakai jing bitaru blai kan om wan hap halor kaken hun jongki pat Israel teki lebih kiban sumar ya kata tabernakil jongki hukum sumar sutenat kaktin Hebrew samar kestrim beraktin jongi ma sumar nota kapalai ngisiam haktu kitab mene ngila pulema jingken long kapalai dekat lai puar ke ongkum ne lai puar Uliazar ukun jong Aaron uleng do udai ban long urang bakdu halor kirang bak lebih udai ban pet ya kitu kibadon kakam bantrei ha kajaka kentang i hang tu kumta nang tas akawai kebangi siam sepang kene kita baar jungkisim desip ko aban pule kene mang kan ai ya kene ha ka screen ini dekat Bible berapindup yoi kita baar jungkisim kalau nong keba cutway kat san hadu nyau kalau nong keba cutway kat san hadu nyau dengan pule nak bentar jungpi ulah hukum yaki pinlek kumne nak akan hun kepada up hak sabat kebanta kebalai kan up ya ke yingsim yang diruban up ya ke cekah kentang hak sabat dikum ni ke weipat kebalai kan up ke kerdop uzur pat nak kebanta ke bakadu kan don hak kerdop ke syadin kinong up karot ki arkan hun na pi ki balai jing up hak sabat kin up ya ka tempel utrai pejangan ki up ya ka tempel utrai nak kebanta usim kumne ilai i gitu kit cut te menengli i kene kaktin abad ka verb ha kaktin Hebrew kedai kata ka tenrai keban mut keban donjing mut ban trei ban syakri ban up ban sumar kat ba kene ka verb samar ne samar kemut
ban haparang kiong to hedge about mo ban care tawiar saudong dese kebalong kumut long tik kumpa iker daki sainar sia mo ya kajaka de kenang bandup yada ban ap ban sumar kumta ili kini jupun kam ya kini arteli ya kebangi siam ya kini kitin ha kitab Genesis mo kalong ardu khatsan de jupun kam ha Hebrew ya kini ki arteli ki verb mo hakabaya day bat kajing syakri bat kajing ap bat kajing sumar ya ka jaka ka bakentang jong Yahweh kane ya kane la penyadai bat kata ka jutang jong u Adam nong ba u blai ule te bat u ya kane kajing te siapang kane ka jaka ka bakentang keba ladai ka Eden de kumta kane ka Eden kladai ka jaka keba kentang keba ningkong hakajing im jong kibriu lene kun penriu te u Adam ulalong u kun briu jong u Yahweh kladai u kun briu jong u Yahweh bat u lengdo bat u sim u baningkong ban syakri kum unong sumar unong ap ya ka jaka kapakentang jong blei kepadon hapertei u Adam bat ya kaim latau bakin long kibriu kipatip niam kipatip berkom kapamut ubaim ha kajing yalong kabaya jan bat kabaya long shitli kabajanai bat ublei ha kajing syakri jong u bat ban long kum kinong mikmat jong ublei ha Eden bat ban sumar suker ya kijing tung bat ya kimrat nakabanta hendriu na ki nyau sengi tik kumba ublei ulatrei ha ki hendriu sengi ha ba ulatau ba ula penwandur ya ki jingtau jong u baro ha ki hendriu sengi bat ha kapakut lane andal adep kita ki hendriu sengi te ki la khot ya ki bakin rung sya kata ka jing jathaj blei ha kasngi ka banyau maing lesem Genesis R lai ka ongkumno kum tahu blei ula kurku ya kasngi ka banyau bad ulapan kentang ko ya ka namar ha kata kasngi ublei ula syong sngi no naka kam jing tau jong u baro de kene kede kasngi ka banyau kede kasngi hakaba ubriu un penlong ya kajing ya taki ritiniam mane hakaba ubriu unyalong shitli unyalong communion bat ublei hakajing mane kum ki kun senrang ki kun kentei ya ki bala tau hakadur jong ukpa ya ki briu ki long ki ba ya per na ki wepat ki jing tau ki ba de ki mrat ki sim ki do bat kum ta tertel bat akane kasi wal itu ublei ubriu bolong fully human but upop pius bakat wei ulatha kanyam jongi kadei kata kajinglong kun blei kanyam jongi kadei kata kaban penlong yangi ki kun blei yangi la penlong lene la tau ban long kinong simbenta ya ka jinglong blei ong popius
haba u puson bu page haba u pule ya ka kitab Genesis tu ai ka ni ka jing tho te kalalong hak ta kapor ka jing don per ki jing long jong ukun ben riu ban long kita the perfection of divine sonship ya kiba kine ki breu ki panikong kilaya yo bental ne ki don bentalang hakata kapa u trinity u blay lai we u lai ya long ka we u breu kila enjoy ya kane ka jing ya long ka we ka jing long kun blay jongki tat hadu ba kila do no ya kata ba kila hap no na kata ka jing ai ya ke English siamur ikane hajing kai jong ke balang Katolik ke ba ong ka Catechism of the Catholic Church nomor laispa nyau posan kalong commission jong Jisu u Mesia ban wanra biang ya lengpa jong ke jing pen im jong u ya kan jing long kun blay ya ka ba u breu men kong ula enjoy ha kata ka keper ha Eden kading pena ubalong uta uding kajing im bai sisa un kelalong katak kasin jong kane kajing wanra biang ya katu kajing im jong kajing long kawei kum ki kun blay jong ubreu ya kaba ula duno de une uding jing im ula day uding pena hakaba u Jisu ula penenkam banwan rabiang ya kata kaba ubreu ula duno ya ke jinglong kun blay dikum tu ila poi sebakut jong kane ka Bible study series nomor kat kendai ingin saya peteng biang ka tayo ke panuan di tarah do takapor ya sam yakini mo yakini ki bangi sem kijing hikai Bible kebodon hapo jong kapalang i gidon ki komen ba don Bible study se hapalang Katolik hoi don Bible study ha balang buat kaniam Katolik badai nak kena kadau badai tang makahi badang ri ya kena kijing thok bako hadu hakini kisngi bat mentah mene de sapet kidon ru ki tiar na kiding pernah ki rosari mengasai bu berbor mo tapi ha depet description ki sudon ki list tapi la ban tit la da pi padon la pi kwa ban tit la pi kwa ya kwa banyak ya ke ru pi saya tu yang am sabu akeling pa pin dup sup ban tit mo ban punon kam tapi nda pak kerku ha ki lengdo di sepunon kam ki kelalong ki sakramental bat ki ba la ban rap yangi ban yo ya kilat jing ai berkicing ada apa per nak tak kadau seong dan sakhat eki sakramental tu try unker ku ya pi akpa duriap ya kak tin jong blay ya ka Bible tat adu ben se kenduk biang te tangkat neswa mata kesini